India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Daki hajar ngut ki samla Nepali kila penlong daka jingyat pedba kanong ba Kathmandu hendrai ka sinong kong Dawa naka sorkar bakan weng no ya ka jingkhang ya ki rynsan social media bat penpengkut no ya ka culture bamsap ka bala jelle hakane kari. Katuk ani ki rynsan social media kentop ya ka Facebook, YouTube ban X. Kim syam la trai kamshu ha Nepal nadu ka sngi toding balala hadin baka sorkar kalakhang ya arpundu tuli ki rynsan bom syam la register ka bala penlong ya kinong panon kam ban penpau ya ka jingbita bat kulumar jingmut. Ki rynsan bapau khamat kum ka Instagram ki don da ki million ngut ki nong panon kam ha Nepal ki basanya haki naka benta ka jing penbernya ki khubor bat ki kam khayi pateng. Daka bapan heri ki lama kari kinong yaki generation Z kila sedang ya kajing yaki daka jing ruai idri shwa ban penmi ya kajing perta persha ya kajing khang ya social media bat halor ki kam bamsam. Ngila sya penki na kajing khang ya rynsan social media henry kam day tang kata kadaw bang ngila lumlang hang ni. Ong usamla puli uyujan raj bahanderi at pasau senam karta. Ngi persha ya kajing bamsap kabala penlong an han Nepal. Ka weipat ka samla puli ka iskam tumrok at post nam karta kala ong baka persha e ka jinglong le don bo jong ka sorkar ki kwa ban yo i ya ka jingkala ki wei kila sha e ka ni hendrei ka hapan kutno bat pateng jongi kala ong ling ba kalat patai kubor nadu bala khang ya ki rynsan social media ki video ki bapan ya pher ki jing e jong ki nong Nepali bat ki kun jong ki riu san perthei ki bapan i ya ki maram dor bat ki shuki ki baram dor ki la sapriang bah ka rynsan TikTok ka badang trai kam handu menta kila don ke jing ya ki shabari persha e ka kabam sap bat ki sorkar ki chapting bakata kala banja khangni ru kumju ong kanong ya ki ka bhumika bharati Kakenhun menteri kala rai ha ubanai beladap ban aipor hendru sngi ya ke company ke bala syakta ban penrum kerteng han Nepal ban bu ya ke jaka ya kendu bat ban thung ya u officer bape ya ke jing e jong kinong song snong bat u officer bape ya ke kendhan kane ka rai kalong hadin baka hukum jong ka yin ka shere supreme court ha unai lo jong usnam beladam ha ka jing penbena ka sngi ublei balala ka sorkar kala ong baka burom ya ka jing lai loit ban perkhat bat ban pau perthei bat ban shimkhia ban thau ya ka mariang na ka benta ban ya da ya ki bat ban penun kam ya klem jingkhang ka Nepal kala jukhang persha e ki rynsan social media bapau khmat ha ki por baladam